Mynta don 16. 16 snem. Shim synshar ba ngi pa ruh la pang noh duh mynta. La shu ïa bylla ïa nga. Sih palat, tang khaw ruh ym don de. Ïa shet para ruh ym bam la ïoh. Isynei bha da peit. Ïa no. Ine para bam jar ruh ym ïoh bha. Peit ïa ki briew te i bang, da peit para la jong pat. Tang sopti tlun ruh, pynjot. Ta dum dan i mei te hap shet i trei hi. Mar shen ki mynstep nga shet cha, dep shet cha sur ai bam. Ai bam ki para. Dep ai bam, nga shong cha la jong leit bylla. Da wan da miet nga shet cha, shet sur ai bam ine. Kin thiah noh, te bam sha la jong. Te man ka sngi wi kumta. La shi taïew mynta. Ïeit bha ïa para. Ha? Ïeit bha ïa para. Paralok, ha kaba nyngkong, ha ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pyni sha biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te ngi tharai bun na pdeng jong phi phi la dep pyni ïa katu ka video kaba ngi pyllait ha kine ki sngi, ha kaba u hynmen uba 16 snem u peit ïa ki para kiba dang rit, u leit bylla, u ai bam, u ai dih, u pynshet ja, u pynshet jhur, u kynoi thiah mynmiet, namar ba i mei i pa jong ki ki don hapoh hospital, bad i lung sha ka mynsiem haba ha katu ka miet kaba ngi leit peit, wat tang u khaw kim don shuh, bad utu hynmen ïa lade ruh u bam sa tang malu mala u shah thngan, namar u hap ban ai bam pynkdang ïa ki para. Te ha katu ka sngi ngi ïoh ban ïakren tang bad ki khun, te ha kane ka kynti khyllipmat kaba mynta pat ngi don ha lynti ban leit shapoh hospital, ban ïakynduh bad ïa i mei jong kine ki khynnah. Bad da shisha hadien ba na ka liang ine i longkmie i la ïathuh ïa ka story lane kita ka jingim shaphang une u khun uba dang 16 snem, ka pynlung sha ka mynsiem ka jong ngi, ngim nang shuh ban ong kumno kumno, hynrei iwei pa iwei na pdeng jong phi ki ban peit ki ban sakhi ïa kane ka video. Ngeit ba phin sa buh jingduwai lem na ka bynta kane ka ïing ka. Bad hooid ki don ki katto katne kiba ong ba ine i longkmie im patiaw ba ki khun ki la jan thiah ïap thngan ha ïing. Hynrei sngap kaei kaba ine i longkmie i ong, pat shisha, bun sien hi ngi ki briew ngi kren kat shaba lap ka ktien ka thylliej, hynrei ngim tip pat ïa ka jingshisha. Peit, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Sien da khublei ta. Te kong, ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei mo, ba pynpoi ïa ngi bad ba ïakynduh ïa phi mynta. Te ngi ngeit ba ha katu ka sngi kaba ngi la ïoh ban ïakynduh bad ki khun ki jong phi te hapoh shnong Laitumawïong harum Laitlyngkot. Te ki paidbah ki la ïohsngew da la ki jong ki shkor ïa kaei kaba itu i khun nyngkong jong phi ba dang 16 snem i ïathuh. Te ngeit ba phi la dei sha i longkmie donbok ba phi ïoh ïa u khun ba tip sngi, u khun ba tip briew, bad u khun ba tip ïa la ki jong ki para. Te ai nguh ïa U Blei namar ki baroh kiba U Blei u la leh namar ka ïing ka sem ka jong phi. Te hooid ha katu ka sngi, hooid ngi la ïoh ban ïoh ïakren bad ki khun ki jong phi. Tang ba long, teng teng pat te ka kham shai ban ïakren sa bad i mei i pa. Te ha kane ka por ngi ïoh ban ïakynduh bad phi hangne hapoh hospital civil, te kong mo ngi sngewthuh ka jingeh ka ban shisha ïa ka ïing ka sem ka jong phi namar ba ban ka jingpang ka jingshitom. Tang ba ngin leh pat kumno namar ba ngim lah ban lait na kita kiei kiei baroh. Te kong, te to sa shu ïathuh kham bha ma phi. Kaei kata ka jingshem ka jingeh ka jong phi ha kaba ïadei bad ka jingim bad kumno phi sngew haba ki khun ki im tang para khynnah hangtei ha shnong mynta. Ka jingshem jong nga te ba nga sngew sngewsih ki khun ba nga shu ïeh ha ïing. Te nga ong ban ïoh mlan sngi ban ïoh jia ki khun te. Te ma poi pynman ka nasib te kein kaba duh da ïoh ka jingpang kumne. Phi ong tang pisa ruh ym don ruh. Don 450 tyngka. I ong i nurse mynne ïa nga leit thied dawai. Te nga ong ne ko nurse nga te ym don pisa ma ngan thied dawai. Nga wan khnang hangne te nga ong ïoh jingïarap tang na phi te kein ma wan thied ym don pisa. Te phi sngew kumno bad ba haba phi pyrkhat ïa ki khun, haba ki im tang para khynnah ha shnong? Nga la kham shu tngen la ka tngen te phi ba ngan leh shu kumno. Nga ïoh lum khun tang mynta kane por ba. Por kumba wan ma phi kumte shi taïew. Tang shi taïew nga ïoh ban ri ïa kita ki khun tang shi miet nga kdup nga la leit noh. Te ki khun jong phi barit kim bud re phi mynta? Ïa ïeng na pop phyllaw ïeng ki ïa peit te shaneng. Ki ong mamei, ong te barit mamei. Ong sa teng i ba kynthei mo mei. Ym ïa bud ki da, la ïa tip ki phi man ruh balei. Sngewthuh phi man. To, lei lei re. La shong beit shata haduh da wan noh shane. Nga la sngewsynei duh ïa ki khun tang ba ngan leit sha kumno ki noh pud ba poi sha pud ba sha ap hi kumne. Te la shai nga ong da dei ba shah ki briew pha am noh itu u khun shynrang te. Ngan leit teng noh sha ïing, leit lum teng ki khun sha ïing. Ka bam ka dih ki khun ha ïing ha sem kumno long? Mynta te, mynta ka sngi ki ong nga thied khaw. Tip ki ïa thied kane, tip ki ïa thied 10 kilo na ka 5 kilo na, te ong dap ne ym dap taïew na khun ong na, te ïoh dap hi tharai mei ong kumta hi. Tang ba ki tip ki mluh ki shini ki ïa tip ki ïa long kumno nga ruh kam ïoh mih. Tip ki ïa bam kumno ki cha ki chor, ki chor to khaw te uta ba thied kilo to don. Cha ki chor ki chap tang ngam tip re. To ïathuh phi ngi khyndiat mano ba bylla ha ïing ha sem pat mynta ba i lok jong phi ruh im lah shu ban bylla mynta. Ïa bylla ruh to khun. Bylla te ïa po, ïa ta madan, madan leit kynsaw ïa tai. Leit bylla beit pli kan rakat, leit ruh shita ïa u ai lut beit khait khait ïa nga. Te kein ban thied khaw. Te don kein ka por ba nga ïoh ma nga ruh leit bylla sngi lai sngi. U khun la ïoh thied noh shi paket. Te nga la ïoh thied noh ki shini, ki mluh, ki sabon, ki nadang sha kynring la ïoh lyngkot lyngkhai. Te ma kin da kein khun pat la shu ïoh beit u khaw. Da mynta kein ba pang noh kpa nga ruh ngam ïoh shuh leit bylla, ar sngi lai sngi ngam ïoh shuh. Te la shu leit bylla beit u khun. Te la thied khaw khun khyndiat. La shim dawai noh, te khun ym ïoh shuh kein ïa thied. Mynta ban kein pli kan da ne la shim ka chicha, la shim ka long long ba ngi. La ka dang lang ïa i kmie ta te. Oi kren beit. Ha? Oi kren beit ïa phi ruh. Oi batai beit te leh kumta, kumta mei. Ïa kiti ki para te tang shu ong ma peit ba to ba padang lo chu. Te mynta kane nga leit sha ïing, i ong u ong nga. I mei, nga ngam ju leit shang re mei. Ngam ju leit shang re ba phim don ma phi, nga ap lum beit ïa para ha ïing nga kdup thiah. Mynta pat ba phi wan ma phi nga leit shang shuwa khyndiat. Leit shang ka shuwa khyndiat ma khyndiat, te nga ong hi lei. Te shiphang pat la wan. La wan te na ba shang. Te mynta kane taïew leit bylla beit da shi taïew pat ba ïa sa te pat beit da shi. Leit bylla beit to khun da shi taïew. Te la ai ïa i mynsiem dawai na kpa. Te la thied kein khaw ba tam ba tam pat ha ïing. Te da wan leh sa phi mynta kane taïew. La sngew bha, la sngew kmen ka mynsiem te kein. Phi dang khynnah 16 snem te phi. Ka jingmut jingpyrkhat kaba ïar u peit ïa ki para. I phi da peit da peit leh i jong man bara. Kren ruh ba jem ba te ruh kum kren. Phi kat kine kine ki jingjia ïa ka ïing ka sem haba u khun da 16 snem la leit bylla un hap ban bsa ïa phi. Ïa phi ryngkat bad i pa ki khun i mo. Phi don em don ka jingsngew? Nga don ka jingktah tang ba u kpa ruh u ong kumta hi po ding. Ïa shah ïa khlaiñ kumta hi. Shi ong beit i sngewsih ma ïa u khun ba leit bylla leit sngi ba la long shim jinglong long ba. Tang ba leh shi kumno la kynnoh sipjat la thoh ka men. La thoh noh sipjat te long ïa la leh shuh kein ma kumno kumno la te te. Isynei hi nga baroh nga isynei. Dang haba ïoh nga leit bylla lang ruh u khun nga sngewkmen. Da ba nga shu shong leh nga shu thap na u khun ruh phi. Katno ka jingjong mat nga. Tang ba nga leh shuh kumno ba dang nga wad jingbylla long ba ngam ïoh te. Dang ka por pat ba nga ïoh nga leit lang. Tang nga sngewkmen kein ba mi leh ba u khun ruh ïoh bylla nga ruh nga ïoh. Te ki se ki khun rit ki khun heh ruh ki ïoh ki men ïa ba men ïa. Tang tia ban chur. Nga tia beit hi ka ummat tang ba ndai shuh pat kumno. Da mynta lei ba nga la shu ïeh hi kumne sha ïing. Katno ka jingkynmaw ïa u khun tang ba nga la leh ïa u ka jingkynmaw an ka kynmaw la. Ba ngan leit la neh ïa u ba pang la man. Ngan ïeh ïa u khun sha ïing la man. Kham ïeh ka ïeh mynta ïa u khun nang. Ïa u kpa ba pang tang ba sa shu la kham ban tyllun lem shane. Peit sa nga ong don bok ba ngan jem noh hangtei ba ngan ïoh leit noh sha ïing lum ïa ki khun. Te ma nang ban nang ban ka jingpang poi man shane kein sha ba kham heh. Ni jingjar ba tang man leh sha kumno tang ba U Blei hi na jrong nang kyrkhu ïa i. Man biang ka ba man shait man khlaiñ kane ka jingpang ngan phet noh sha ba ju shong sha ba ju sah ym dei te beit nang i na. Pyrkhat phi kat tau kat ne miet kaba ngi kren mynta 8 baje mo. Pyrkhat ki khun ha ïing la kata por ani sien ei mo. Kata te ki la ïa ïa kita ki pa men la ïa ïa la ïa pynthiah. Man ka mian nga phone nga ong phi la nga phone da ka mobile para macam kumte. Te nga ong phi la ïa leh kumno ong la ïa la ïa thiah. Ki barit barit. Te don ki la ïa pyndih sha ka dang por janmiet. Ki la ïa thiah beit. Ki ong kumta. Mynne ruh wan tu khun heh hi nang ong peit bha mo para da poi hi ong hi. Oh, wan tu khun heh mynne. Ha. Ka mut phi heh mynta ka mut lada shu kheiñ. Lada dei bym don khaw ki khun ha ïing ruh ym lah er ki ma lei ei mo. Ngam lah lei ei ei kata ruh nga ong ïa tu khun ni ko khun phi tit kha phi ïoh kha tang kata te khun tip dap ta ïa ne ïa thngan ki para ha ïing. Ong ko mai tip ïa dap phi sa mai ïa bam lu mala bara. Ïa bam kat ban im bara tang pyndap ta ïa u na. Ni ba nga ju isynei phi da peit da peit tu khun da da malai shu kumno. Ne le ba wan shane nga ong pha ap. Pha ap ruh isynei hi. Tangba ni jinglah tu khun phi ban pyntngen ki para tu phi. Mynmiet mynta teng teng ki ïam ong. Long wi tu itu sien. Bym don ri mei teng teng ki kynjah, kynjah mei ïa. Don ïa ïam te por miet teng teng teng. Ïa na le le re mei sa wan i da jam i pa. Kata phi ki mynsiem dei sngew. Nalor ba da dei ba la heh ïa la jong to pher te. Ïa la jong ba pli dang long kum ma ki hi te. Dang long kum ma ki hi te. Dang long hi ka mynsiem la. Phylla tam phylla mynsiem. Tu khun heh phi bylla ïa sha kong. Bylla khleh simen, bylla kynrah, katba shah, katba phah, briew khap leh, leh beit pul. Naduh 15 snem la bylla. Mynta shu dap 15 ne. Kham leit skur shu la la leit bylla. Don ka por ba u ong ne. Ni ko mei nga thait phi ni lum, nga suk pang ka men, nga suk tha ka syngkai, nga suk pang ka na khawah. Tang ong ne. Te wei ba pang kumta wei ktham te te khun shong, wat leit da tema, shong thaiñ ong nga. Te shu shong. Ha te kong ha kaba nyngkong ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ba pynïashem ïa ngi ïa phi kum kane ka por. Ha te da shisha mo. Ha ka long sha ka por kaba kmen. Haba kumne ngi ïakynduh lang. Ha hadien ba ngi la dep ïakynduh bad ki khun ki kti jong phi. Ha ngi la ïasngew shibun kiei kiei kiba na ka liang jong ki ki ïathuh ha kato ka miet. Wat tang u khaw ba kin shet lashai kim don shuh. Itu i khun i barit jong phi lei ngi kynduh. Kim don shuh. Ba ang kane ktien ma kim don shuh. Da nga wan na i, nga wan na tei na poh. Peit i si nga wan shuwa sha ïing, nga wan jngoh khun ma ba ap tu u khun, tu u khun ba shi ka saw snem. Te nga ong phi la ïa bam tia khun ong ti ba heh la, la dep ai la, la kham eng ïa na barit. Ïa la deng la shana. Nga la pynkdang ïa na barit long ong tu khun ma nga ba heh. Nga la pynkdang ïa na barit ma ïa la deng la bam tang im. Te nga ong kein nga te shi mynta shi tiam don khaw. Ym don shuh kein mei. Te da shisha hato ka miet la ïathuh ngi bym don khaw shuh. Te hynrei ai nguh pat ïa U Blei kumba phi la ïathuh ba hato ka miet ba sha wan wan ma ngi lei wat tang ka bam ruh im bam ïa la jong. Te ai nguh pat ïa U Blei mo hadien ba ka dei ka jingïalam lynti ka jong U Blei kaba ngi sa ïakynduh kumne bad kumto ha kato ka sngi ba ki khun ki jong phi. Ngi pap sha ba ngi kylli tu i khun i barit i jong phi, phi ïa shet jingtah ïa phi ong em. Shet jingtah ïa. Shu shet um beiñ. Shet, ha? Shet um beiñ. Shet tang ka um suda beiñ. Phi bam tang ka jaw ka um. Ngi shet wi tang ka um suda ba ka mluh. Nangta ngi bam bad ka ja. Ïa ong ni ngi kynjah ïa i mei kwah wan noh. Te khun barit jong phi ki kren kumta. Te khun i ba heh jong phi pat ïathuh ïa kita ki jingeh ïa ong ba kwah hi ban jem noh. Kwah hi ban wan noh i mei khnang ba ki para kin ym long khunswet. Ïathuh ri ngi ba teng teng ba thiah ki ïam ki para i pyneh beit ba i mei in sa wan noh. Da la jem i pa ïathuh ruh ba shibun ki jingeh shibun ki jingjynjar. Ba teng teng ki para wat tang ka jaiñ ba kin phong kim don. Bad ïathuh ba haba nga peit ïa ki khynnah ki khun jong kiwei itynnad ba ki ïoh ban phong ka jaiñ ka dep. Hynrei ki para jong nga tang kaei kaei kim ïoh ban phong. Te ngi pang sha ka mynsiem. Ka jingpang ka jong ngi ka mynsiem ka long ba u khynnah dang 16 snem. Hynrei u don bad kata ka jingbahkhlieh kaba palat ban ïa ki rangbah. Te kong, ai nguh ïa U Blei, phi dei ba ai nguh shisha namar phi ïoh ïa kita ki khun. Ha kiba tip sngi ki khun, kiba tip nong ki khun, kiba tip briew, kiba tip Blei. Te ka jingmut hate hadien ba na ka liang ka jong ngi ngi la dep ban pyllait ïa katu ka video. Hate ïa ki don shibun ki paidbah kiba la kylli ïa ngi ki jaka lehse ki lah ban leit peit ki lah ban leit jngoh mo. Ki lah leit peit ki lah leit jngoh ngim tip. Te ki don ruh pat kiba la pan phone jong phi ngi la ai. Te don ruh pat kiba la pyrshang ïa phi kat kaba la ei. Te kane ka jingwan ka jong ngi ha kum kane ka por ka dei namar ba ki paidbah ki kwah hi ban kylli ban pyrthew pat sa na phi mo, i mei jong kito ki khynnah, kumno phi long, kumno phi man, te nga ngeit ba ki paidbah ki la ïasngew da la ki jong ki shkor. Te da shisha kong ngi sngewsynei ïa ka jingïaid lynti ka jong phi, ngi sngewsynei ïa ka jingïaid lynti jong ki khun ki jong phi. Tang ba long tip tang kane kawei kong, ba ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong mo, ba ïa kita kiba U Blei u ïeit, ïa kita hi kiba U Blei u tynjuh. Te kong U Blei u ïeit ïa phi, u ïeit ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Na kata ka daw phi sa long kumne kumba long mynta. Kong, ngi ruh ngin hap leit noh, ka por ka la miet, phi la leit noh. Ngim don ei ban ai phi, te shim tang kane. U Blei nongkyrkhu nongkyrdoh ïa phi na jrong. To kong, ka sngewbha pynong ïa phi khyndiat. To, to, to. Te kaei kaei kaba ngi ai kam dei ka pisa ka jong ngi, ka dei ka pisa jong ki paidbah kiba ïeit kiba burom ïa phi. Bad ka dei lyngba kato ka video kaba ngi la ïakynduh ïa ki khun ki jong phi. Te shim ïa kato ka pisa pyndonkam phi hangne. Bad kawei, kylli lem ïa ki khun sha shnong ki la don khaw ne em. Te sa pyndonkam ïa phi da kato. Hooid ba lada ka long kaba rit ma kane hynrei ngeit pat ba ka long pat ka jingmyntoi ha ka por kaba kum kane. Namar lada dei ma kane kaba rit, lada dei ma kane kaba heh, ka jingkyrkhu ka wan na U Blei. Bad ka dei ruh ka jingïeit ka jong ki paidbah ïa phi ka ïing ka sem.